na kabanta banyo ya ki sembah jhur bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rap jhur rap so lej banthit ya ki sembah jhur bat ki kor ban pen rap na Stanley Roy Construction kabadan hasanda jong kamadan paham sim nongpo mar persya ke Bethany Hospital nongpo lane phun ha ki nombar pra arsan pranot iwei arlai hnreu bat pra nyo kandai saulai ar saw hnreu nyo kathany riwar kabadai kathany kabala jubna nam kum kawai na kithany hapo kari khasi jantia kabas ngotanat bat ich ban sangap ya ki jingrwai khasi badru kabadon shibun ba ki kaitor na kate kathany hadin baki babun ki kaitor bat ki tengshop ki puran ki lala ban penmi ya ki jingrwai bat ki video sa kawai ki jingrwai kabat thamai kabal ai kerteng da kumno sha ngan panjanai labu ban pelaj pajba menta ka live pho tarik upnai Oktober 2004 haka YouTube channel kabal ai kerteng Impress Studio haka por henyo baje janmen kinoi shim benta ki kenthup yaw haban mawyong kum tongshop bat isamla shishad khar kum ipuran uba arsi lengdo bat di ibadari ba nongshli kum kinong rwai ya kabala penmi daw ba arsi lengdo ngam poi berkhan kum ni kan jaga jing i ha jing im jong ra hab ding jing ngau pa bơ thấy ba ngày ya u xia bên ban nga yo ba